Ka jinga khon hapdeng ka Argentina bat ka Austria kala ban long ko wen ke jing pen kala ya ke jinga linti jong ka World Cup mentau snam arajar punriu ki nong Christian jong ka football na kaleng ka perthei ken phai sha ke jinga khon ka bai tanat hapdeng ka Argentina bat ka Austria kane kam dei tang ka jinga khon ha ka group stage henrai ka jinga khon ka bala ban rai manoban bat ya ka kerdan ba khledu jong ka group bat manoban siem me ke jing mentoi suaban rong sha ka no Austin ka Argentina ka badai ka ladu jong ka perthei kalawan sya kana kelumpung da ka jing temu ban bat biang ya ka burom jong ka hadin ba kala penlem ya ka Algeria da lai la not ha ka jing la kai baningkong bat ka jisania ha ka kanhon kala kiubha kinong Christian ka Argentina kingej skamba kana ka kanhon kadang don ka bor ban poi sya ka final bat ban ya khon biang na ka banta ka nam ladu ha ka perthei ka jila kai baningkong kalapan i bak Argentina kamsania tang Lionel Messi warlau Messi udang long urang ilakai ubakong santam henry kisamla kibrangki kum Julian Alvarez Enzo Fernandez bat Alejandro Garnacho kelas tang mansyemti ya kejingkit kle panlam khmat ya ka kanhon kane kapan i bak Argentina kadon ya kejing kandok lang hapdeng kejing syampang jong kirang ba bat kabor jong kisamla na kaliang jong ka Austria bon kibru kim kemilenti bahkan poi hadukat ne ka kerdan henry hadin bakala penlem ya ka Jordan dalai la iwe kol ki paj ba football kelas tang ban burom ya kana ka kanhon ka Austria kadon ya kecing lakai ka basuk henry ka batrai kambha kim dapen ibun kitrik lane kecing lakai ki ba phla henry ki layala kai de kecing teli bat kecing khenjing dia ka babiang ukut uraf rangnix ula penlong ya ka Austria bat ka kanhon ka ba e bha ban penlem kacing khon jongki kam jukut hadu ba kecing lakai kanwai kinong ilakai ki tresitom nadu ka bastang hadu ka bakot ba dei na kana kadaw ba pon ki kanhon ki baklan ki septing bane kando yaka kacing khmelenti ka bakraw tam ha kana kacing khon kalong ba Lionel Messi wala la poi ha ka arta ka balai pu prasnem henry udangla ban pen i ki sap ki ba phla kinong Christian football kidang kwa banyu iu ba un thau biang ya ka weipat ka history kacing lakai jungu persya ka Algeria kelapen kan mau ka perthei baka kerteng jo Messi kan sa junom ha ka history jong ka football kinong Christian ka Argentina kelas tang man ruai barak lupa ha ki surok jo kinong ba paper ha Buenos Aires ki paj ba klame da klama rong sau barong le da kacingeng baka kan hon jongki kan la ban jo piang henry ka Austria ro kinong Christian kim song klikti kingej baka kan hon jongki kelaban thau ya kacing phla ka bakraw tam jong ka World Cup mentau snam lada ka Argentina ka job kan jan pentikna ya ka jaka jo kano Austin bat kan pen i bakarang dei ka we ne ki kan hon ki baklan tam ha kan ka World Cup henry lada ka Austria kalaban penlem ya ka Argentina kan long ka khubor ka bahe tam ha ka perthei football gilat pathai khubor na ka leng ka perthei ken kren tang syakane ka benta ki paj baro kita khmelenti ya ka jinga khon hapdeng ka jinga da jo ka Austria bat ka jinga shoot goal jong ka Argentina kane ka jinga lekai kan long kum ka jinga le hapdeng ki bor jinga teli bat ka sap simen kawe ka kanhon kasyania ha ka jinga lekai paj ba kat ba kawe pat ka don ya ki klor ki bala ban pen kala ya ka jinga lekai tang ha ka siminen ha ka bakot jong kane ka jinga khon kam dei tang sa phang lai point ka dei ka jinga khon jong ka burom ka nam bat ka jing angnot ban poi se ka thong ka bakraw tam ha ka football jong ka perthei ki million ngot kinong Christian ken pe ya kane ka jinga khon da ka jing skotanat bat ka jinga tingkho kat ba ki rang ilakai ken hiar samadan ban aitilot ya ka bor jongki na ka bantakari bat ki paj ba jongki kacing kali ke barang sa mentakalong hato ke Argentina kan betengi kacing job jongka ne ke Austria kan thau kacing phla ka bapen kendit ya ka perthei ka jubab on satep tang haden kacing khon kan kon